Ka Salm kaba 45. Ïa u rangbah jingrwai ha ka Shonnanim. Ka Salm ki khun u Korah, ka Maskhil, ki jingrwai ki jingïeit. Ka dohnud jong nga ka shlei da kaei kaei kaba bha. Nga kren ïa kita kiei kiei kiba nga la leh shaphang u Syiem. U thylliej jong nga u long u khulom, u nongthoh uba stet. Me kham bhabriew ïa ki khun bynriew. Ïa ka jingaiei la theh sha ki rmiang shyntur jong me. Namar kata U Blei u la kyrkhu ïa me ha la karta. To kieng ïa la ka waitlam ha la ka lbong. A me uba khlaiñ, to kup ïa la ka burom bad ïa la ka jinglong burom. Bad ha la ka jinglong burom to nang shong kulai da manbha. Namar ka jingshisha bad ka jingjemnud bad ka hok. Bad ka kti kamon jong me kan hikai ha me ïa kiei kiei kiba itieng. Ki khnam jong me ki long kiba nep. Ki kynja bynriew ki kyllon hapoh jong me. Ki long ha ka dohnud ki nongshun u Syiem. Ka khet jong me, A Blei, ka long sha ka bymjukut ki bymjukut. U dieng synshar ka jingleh hok u long u dieng synshar ka hima jong me. Me la ïeit ïa ka hok bad me la isih ïa ka jingbymman. Namar kata U Blei, U Blei jong me keiñ, u la pynsleh ïa me da ka umphniang ka jingkmen tam ïa ki paralok jong me. Ki jaiñ jong me baroh ki ïew mir bad ka alos bad kasia. Na ki ïing syiem kiba da ki bniat hati ki jingtem ksai ki la pynkmen ïa me. Ki khun kynthei ki syiem hapdeng ki kynthei ba khraw ba tri jong me. Ha ka kti kamon jong me ka ïeng ka syiem ha ka ksiar Ophir. To sngew ko khun, bad to pyrkhat, bad to dem ïa la ka shkor. To klet noh ruh ïa la ki jong ki briew bad ïa ka ïing u kpa jong pha. Kumta u Syiem un i mon ïa ka jingbhabriew jong pha. Namar u long U Trai jong pha, pha ruh to mane dem ïa u. Bad ka khun ka Tairos kan don hangta bad ka jingai sngewbha. Kiba riewspah ruh hapdeng u paidbah kin kyrpad ïa ka jingsngewbha jong pha. Ka khun u syiem baroh ka ïing syiem ka long kaba don burom baroh. Ïa ki jaiñkup jaiñsem jong ka la mutdur da ka ksiar. Yn ïalam ïa ka ha u syiem ha ka jingtrei ba la suh pynpur. Ïa ki theisotti ki lok jong ka kiba bud ïa ka yn wanlam sha me. Da ka jingkmen bad ka jingshadkmen yn ïalam ïa ki, kin ïarung sha ka ïing u syiem keiñ. Ha ka jaka ki kpa jong me kin long ki khun jong me, kiba men pynlong nongsynshar ha ka khyndew baroh. Ngan pynlong kaba la kynmaw ïa ka kyrteng jong me pateng la pateng baroh. Namar kata ki paidbah kin ainguh ïa me ha la karta ha la karta.